Tong idan ko ni ban aingu yo Blei. Sesuai pat ngelak ban syakri ban mani yo Blei. Lyngba kan ni ke YouTube channel ko jongi. Jong Balang Presbyterian Pohkseh. Pat kum ni pada ni klip mat ngasih ni kabu ban ai ku Blei. Pan pdiang sobhai pi baro lang hakerteng kapa tiang tam kabadan bortam kajong trau nop nim jungi u Jesus Christ para syawia chaprang ni pasha Blei hakajing duai kuk pa jungi bahab neng ni duai kum ni apa sedang ikajalam kajong ma du musim khut yu jong ma du pasyaj bor ini semanta baro bat Kyrkhu ini ke parlok bat ke para bangai biit ke jongi ke biapet ini program lyngba kan ke por Kyrkhu bat hat mai ngi baro lang mangi pan kerteng ke jong pnem jing Jesus Christ amen to ni bateng pat ke jing yerwai lang ni ra ke jora saus pa sau puar saus pa sau puar ke baong lam jing syai hun hapdeng jing lingok bun alam yanga kamit kedum ngaru ngaklem jing hun yalam yanga rime yanga ban I sejengai ba ngamdon jing kwa sijam kabiang yanga jura saus pa sau puar maskar parpat I ba BR walang yang saya lambat kajing polis dang badwai hadin kani kajing ruai lam jing shai hon hap deng jing linggo bun alam yang kamit kadum garu ngaklem jing hon yalam yang rimi yang ban isha jungai ba ngam don jing kwa si jam ka biang yang ngam juduai yami baju isnei yalam yang jing it bertei bajong mikim yadei alam yang langalating ban ngalajus ngomeng yang Trai tuklet kita kisnem bor bajong mi yang akan penyai ne alam yang yayat lyngba klau bakari kenja alam yang jing dum kasayo don ruki jing ma ku Trai ting shan mami yang Shua bangan duai ngan pulih kendian dekat naga kedian jong Blei bengilap masyam naga kitab kesam kelong balai punyo dekat kebasan bat kumjul naga kitab Deuteronomy kelong balai puai dekat kebahanriu di kendian ke baong kumne do IT ialah kelenti how try do syania ru how tiun penlong eka Deuteronomy kelong balai puai dekat kebahanriu tolong tiba klan bak baslur wat kiu lemne wat septeng yaki namaru Trai bo Blei jome mau hi u ulei rengkat bad me unom eno eme lemne kentat
no yame. But kumjuru naga kitab Isaya kelong pasau puai dekat bersyapau ki contain ki baong kum ni tu wat shapting me nama ngalong rengkat bat me wat sngewbha nama ngalong Blei jong me ngan pesai bor ya me hoi ngan yarap ya me hoi ngan Kristian ya me daga ketika mon ka hok jonga nak bentar ka buram jong Blei tu nya pendam ha jing tuai au Blei ku pa jingiamane beneng so chi sen pa Trai iwan pa makis lajat ki ba khoi ki jong me Gidap daga jangan nguk bakrau terkena memelong Blei ibu bisnei melarim nadam la care Trai ke jim ke jongi meladan kabat ngir kum ju terkena hakis ngi kita yo ki benai bakis nam balik no ngai ngu si bon terkena meladan kat kum ju bagina jam tu news nam batmai terkena mentala ateo Trai mengi damat ye santi bran bor jome kemudian kat bat ngi terkena ngimla ban klet Yus nam balik no kumno memlai alam yang ini melari melada melakir yang ini terkena. Apa yang sibun kita gede punya kendu. Ndai kakti jom mereka dan kat bangi terkena. Kumba memlakula raga kakti jom mereka terkena. What shaping? Anom eno ya me lemnel lendet no ya me. Dengan Kristian bor ya me. Daga kakti kaman ka hok jonga. Ya rap ini terkena begin apa suatu ini jisya. Begin IT la dia terkena. In IT gelenti ke jongi hamme terkena. Walang ilong tangki breun dari attraction road. Lyngba umsem ujong mehi ngila ban job ya kani ya ki baro hakaji em ka jong ya Trai. Hakani apa Trai ngaduai ru kum ju attraction road. Mendan ka attraction road begitu. Kiba Trai ka kam ko ka khia attraction road. Na bangila ya apreng kani ka pandemic ka jingpang COVID-19 ate. Attraction road. Bawan lap yang ni terang apa kepercayaan berapa way terang kalau nyar kau terang tu. Itu abis nak pagi kemat lang sama terang bentip bemehi madan ke bentar ke berkerau nama bentar jongi terang tu. Kum kiba ngai hame bangin long ki break kiba chani scam tang hame terang tu. Bangin ngai scam hame terang. Ngim day ban septian. Lam ladang yat lyngba ke sengi ko tem ke jingiam. Nginam septian ke masni me madan rengkat bangin terang tu. Ya rap yang ni terang tu. Bingilak ban so tu ya kan jingisya. Bemehi me eat yang ni terkena. Memon yang ni terkena. Bangin jot no. Dia bangilam jot ya kan jingim bam cukup terkena. Hoi apa yang kejingan anti jongi terkena. Walang dia punya sem bak ni kejing. Ni ka khlam ke ban lap yang ni terkena. Ngitip terkena kini berok kini tak kejing tunjuk ke jom terkena. Ndai. Memsim ai kejing tunjuk juga. Hangi ubriu kat bangim lah syuk ban syak terkena. Dia mai je tunjuk kat ba ubriu lak ban syak ban melong balak ban syak ni aru. Ban weng no ya ki attraction. Kum tangi duai ha me attraction. Ba mehi man weng no attraction. Ini ke jengpang. Ini ka khlam ke badan. Ba kum ta bingilak mensyakri lai lut ya keteng ke bakhut ke jom attraction. Ha ni opo attraction. Ngaduai ru kum ju attraction ban ke attraction begitu kinong Trai. Jong ka koi ka khia attraction. Dan ka bagi doktor, dan ka bagi surgeon, dan ka bagi nurse. Ya rap ya ki attraction batu ai ki attraction ka jik start ke jom attraction. Ya rap ya ki attraction tu ai ki ya ki kti bakila ban suma su khair attraction. Ai ki ya ka download attraction ka bajam download ke balak menyasyak Islam attraction. Bakila an pawi ya ka daga khmat opo samla ki ya ki nong pang kum tu. Kumba mem la dan pas la khando attraction. Melayak keleng ba melapang kia iki beriu tu ai begini ri ba Trai ka kam ka jong me attraction. Kila ban ai ka ka juhi. Ka jing syania ya ki khon ki jong me ki be syam ya ki jing pang ba ki jing jinjar attraction. Hakani opo Trai nga duai ru kum ju attraction man ka ka ba usyakri ban sami ka tin ka jong me attraction. Ho attraction ulong tang ubriu ndai tu pendap u do mun sem ba khoi u jong me attraction. Tu rai u ha kamra ka ba haneng attraction. Ba tu ai attraction. Bagi ke ki bermina nak sentur ke jong kin long sisya ke bawa nak khat ke jing snake ke jong me attraction. Pensum pen le ya mai u do mun sem ke jong me attraction. Batu ai ba khubar ke ban keren attraction. Kin long sisya ki jing bam na benta jongi ke be skau ya ka attraction. Ngaduai attraction mehi mem penteli ki donut ki jongi attraction. Batu wan tu syong me pa donut ke jongi bakum ta attraction.
Keketian bagi nyos ngok dah long sisa ka jeng bam. Bala penhek pesan yang ini hak jeng mesim ke jong itu kan. Bagi nak menang je men aku ke pos ke wipat kan. Penskam ke jeng itu kan ngitip bagi jeng kalau ke bas don kame hak jeng im ke jong itu kan. Ya rap yang itu kan nama kata. Bagi nak malang kikun besarnya hame itu kan. Batu don kan berka balang ke jong itu kan. Kebetulan ka kam ke jom metak red. Dan dekat bagi pastor, dan dekat bagi teman basan, dan dekat bagi komiti balang hi kawai. Tu tesong ki. Dah kawai ka jumut red. Kilap petulunnya ka kam ke jom metak red. Ngadu wai tu ni kapor. Kam tame. Ya ka balang ka badang ka kam ka bakrau red. Mendan dekat bagi ni ki mission field ke jom ka red berkelas seng. Kidan keberan apa kejela, kidan keberan sabar kejela, kidan keberan wat saya silang duria udukum juga terakhir. Ndai ya rap mama ya kita terakhir. Dan dekat bagi mission worker keberan bagi mission field terakhir. Ai ki kam same terakhir bikila banjalap bagi ketian ke jome. Bagum dah bagi breu ke bam pacim lai itu emak mu travel na punem bikila ban pai ki mat ban tep beritang hame bikila ban yo ya kaji bam jukut. Kumbam memelak kulat terakhir. Bau banget yang nom jat syu om dunia yang kaji impam cukup terakhir. Tu dah dekat terakhir dah anak kapor. Bat kaji syakri kejongi. Bat tu yang lama men tu bas dang ada ke bawah no. Ai bagi ke berhoi kin long si chat terakhir dah kaji lam tu musim berhoi tu jom terakhir. Tu siapa terakhir jika kepak ke berit ke jonga ubreu beramu berjat ubapap bertengit tame. Ndre kaji ngai ke jom ke dabyang ya kaji im ke jonga. Siapa try jika kepak berit, tapi kini baru ngapan ngangu akar padu. Hak keteng kepat tiang bak kemudian bor kejong try bau nak pun menjadi Yesus Kristus. Menta berhala kerta. Amin. Tuh kena kapor pat ngin yo pan syakri o Blei. Tak jing ai ke jong is ke kam ke jong u. Berkat barang long ke ai ngopan. Ngan karpar irang bak balang ke jong i. Iba WD Chen. Bari kun jong i. Jen ai hingi ya ka jeng ruai ka ba kerpang. Kum kaling hap deng kadu yau hap deng eryong bakhi Meki yam ya la jong ki kun dwai kin wan pai ayom ot chen kan sapoi eryong kan saja o jing ben kan long daya mingan melong jakarit ken hap deng jingiat hap birthday melong jingking bapun hadur yau ba melong unon penim bat lenti ban poi shop neng oh jisu aming ange shisha oh jisu aming ange Pamelayo ijing yale jing shapting jonga lamem ju eno dalele umat kikmat menya la baror ki benyanga ya ka protejing me nan yai dem kosi manitan yami melong jakarit ken hap deng jingiat hap birthday melong jingking
mapun hadur yau ba melong unon penem padlenti ban poksehprebyterian oh Jesus yaming angen shisha oh Jesus yaming angen kijubab Trai melong ya kijingkeli Jinggiaseng Trai rabangan Blei nonod halenti badai melong jakaritgen habdang jingiat habertai melong jingking mapun hadur yau ba melong unong penem padlenti ban pohksehprebyterian oh Jesus yaming angen shisha oh Jesus tang yaming Trai angen shisha oh Jesus yaming angen Tong ni dua nam tang jing ai ngo. Ko kpa jingi bahavneng. Kumne pat shisien akan ka clip mat ngidan manwan pau. Hakmak het jing isne ga jong ma. Mangin ai ngo ime. Nak banta ga Kyrkhu ga jing le ba. Jing isne ga jong ma. Pat kumne pat shibanta nak Kyrkhu ga jong ma ko Trai. Ngala ban sai kumne ban ai ni jing ai shakam ga jong ma. To Kyrkhu yin ga jing ai. Kana mga balang ka jong pentare kampat. Hagino na kibanta melong kikam jong ka balang. Khamtam man panyar hima ka jong ma hakani ka slapar thay. Kyrkhu kiti baro kibla ai shakakam ka jong ma. Namangipan kerteng ka jong pem jing Jesus Christ. Amen. To hakani ka por par aswa bangin ya yo sngo ka khubor na ka tin ka jong Blei. Ngan karpat ya ka praise worship team jong ka balang ka jongi bakin yala mingi hakikat tu kan ni jeng ruai penrhem mensim Kermen ladu barok kata lalong
grim lyngba ka pertrai ngangat lot ma mito ay por betin yang ada ketiis nay kat bangaim he at he da jing ai ai kat bangaim he at he da jing ai ai ban ka ka jing lei lei ngan nom si liang shu ai ngan bam na mana gospel bat nu ka jing im gat pangaim nganom si liang Tongila pois ni ka banta ya ka bangin ya puson lang nakakitin ka jong Blei marakani ka klip mat ngakwa mangin ya pai shekini artli ki dokhat nakakitin ka jong Blei ti bakren shaphang ka Jingngeit man ngakwa ngin ya pai shekini artli ki banta ka gospel jong Mathios kalau nang bakhat nyo kada khat ba arpho markum jo naw Lukas kalau nang bakhat nyo kada khat ka ba Henry tongan puli ni kibanta nak ketin ka jong Blei Mathios khat nyo arpho ko angkum ni u jisu te ulaya tho hoki namar ka jingbam nget jong phi na ba shisha ong happy la pidan ka Jingngeit ka bakat iwe isembai tersu pin ang hau ne ulum to let na nang ne hang tai te un let no ken but dan ke ru yakaba pin la ban le Lukas khat nyo Henry ko ang ne u Trai te ulo ang la pidan ka Jingngeit ka bakat iwe isembai tersu plaban ang yaw ne ding dombur long me ya oba la rat no madi oba la thung hadurio te un da ko ngu yepi bat ka kerteng bat ka phang padeng jong ni ka sermon ka jonga kan ka por ka dei ka Jingngeit namar la ong utrai tiladang epe ikinik artli kidokhat ya ka bangla pule kan ka clip man kidei ki jinghikai ki jong jisu shaphang ka Jingngeit par jisu la hikai shaphang ka Jingngeit ki sanran ka jong ki namar ki sanran kim shem lala ban le ya ki kamba ki kam ki ba phalla kambau jisu u la le tenama kata jisu ong eki
Pila ban le kita ki kamba mat ki kam ki bakrau. Pimshim lala. Namar pimshim ladon Jingngeit. Baru Jisu olah dapiran Jingngeit shisha. Pila ban penkia igo pang besitom. Pila ban be badumak iki ksut ki krei. Pila ban le skiwi bagi kamba ki bakrau ki bapla. Pila ban japru ya kita ke Jingngeit. Bar ke Jington ju ke jong pi lada pidon ka Jingngeit. Baru Jisu ong hang ne balada piran Jingngeit shisha. Kata kabam la long ka jingim ke jong pi. Lan salong kabala namar ka Jingngeit ka jong pi. Balang ngipai babon ki banta haki gospels. Ujisu ujupunan kam ta ka Jingngeit hi jong ki breu. Kana bikin job iki Jingngeit ke jong ki. Khamtam iki tu bapang ke besitom. Ujisu ong ka Jingngeit ke jong pi. Kala penkia ye pi. Tehwai keren japang kata ka Jingngeit. Bari ti kamba ka bangila ban le ha ka jingim ka jongi. Ujisu dakaba songoret. Ula ong ha gospel jong u Yohanes. Kada nong bakat saw. Kada khat ka bakat ar kumni. Shisha ngong pi. Utaw banget hanga. Ya kita ke jingle ki bale manga. Utaru onle. Bad ya ki ba kham kraw ya kini onle. Namar ngan selek no manga. Shau tau khapa jonga. De Jisu lakran syai hang ni. Wanga tengah selek no shipor arpor nagani kapurthai. Hai lada piran ota Jingngeit ka basisha. Kata ka Jingngeit ka baskem. Penla ban le te kam ke ba kham kraw. Bani ka bau Jisu. Ulada ban le hakani kasla perthai. Tehwai kren syapang kata ka Jingngeit ka bakum kani. Ki babon nangi ngia kali. Kai kata ka Jingngeit ka bau Jisu ulakren hang ni. Mat kumno ngila ban yo ya kata ka Jingngeit ka bakum kata. Kabala ban penki. Bat ban penmiru. Ya kita ki jubab ya ka mangi ngikwa. Ban ko ngnya phaipat sya ka Bible hi. Kabay thu ingi syapang kata ka ka Jingngeit. Bar ka bakumno ngidai bandon. Tilarang ipuli ka sithi sya Hebrew. Kalanong ka bakhatway. Kadakhat ka beningkong kong kumni. Tika Jingngeit kalong kata ka jingsngewbha. Ya kita ki ka pamangi ngi kermen. Kata ka jingtenju. Ya kita ki bom yoi. Bagani kadakhat hi kapatay siya syapang ka Jingngeit. Tika malathon ka Jingngeit ka jingsngewbha. Ya kita ki ka pamangi ngi kermen. Kapamut bahabang idan Jingngeit. Ngidan kata jingap kami lenti. Kata ka jing pdiang. Kata ka jingsngewbha. Kata ka jing kermen. Maka ka jingsnguthu. Bangin siyo kita ki ya ka pamangi ngi ap kami. Wat lada ngimpala ban yo. Ya kita ka jingkwa ka jongi hakata ka klip mat. Hande ngingeit pat ba ngin sayo. Dev ka Jingngeit. Kadai ka ka bangila banle. Kabamot ba ngi haban shu ko ngo. Bat bangin shu ngeit skam. Bau Blei udan ringkat bat ngi. Bala dang ngeit sha hau Blei. Ka ru kalong kabala. Ladang idang ka Jingngeit ka ba shisha. Kumbala ong hang ni. Tilarang ipuli shu. Ya kan ka sithi Hebrew. Kan ka lanong khatway hi. Kadakhat ka ba ar ka ong kumni. Namar haka. Lapla babha ya kita ki kapa temen. Bat hang ni kan kadakhat ka ba ar. Uniu nong tho upun kan mau. Syapang kita ki kapa temen. Kita kriu kraw jong ka Jingngeit. Hakapa maki kilayo kata ka Jingero nau Blei. Pat nagi briru namar kata ka Jingngeit ka jongki. Balang ipuli kania sithi syak Hebrew kalanong kabakhatway.
In salah hang tu banyu kum belajar kerteng hang tu. Ikan ikriu krab jingngeit jong ke Bible. Hakaba kila syungeit bet. Kila syanya teli hau Blei. Wala ada kim tip kim sengutu. Ya ke ega bau Blei wala khot iki. Bagi deban le andre. Kum syakri ke jong Blei. Kila syukuk ngu, kila syupendam. Kila syungeit bet hau Blei. Bar kum tahu Blei wala penan kami ki. Kum syakri ke jong u. Bagi kamba ki bakrau. Ya kepala tho ke testament ke barem ke dei namar ke Jingngeit jong kini ki syakri ke jong Blei. Tilangi polisi syah hakani ke cithi syek Hebrew kalau nang bakhat wei. Lajar karteng hang tu ik babon kiriu krau jong ke Jingngeit. Noah, u Abraham, u Isaac, u Jacob, u Moses, u Gideon, u David, u Samuel bakomta terter. Balarangi pulipat sa dekat ke Blei. Jong ni kalenong bakhat wei hi. Jong kani kasithi syek Hebrew kalenong bakhat wei ka ong. Daka Jingngeit ngi sotu bala thau ya ka perthei. Daka ketien u Blei. Bat komta sim thau ya kita ki bayo na kita ki ki bapa. Barakani ka dekat ke Blei pat ka penkan mau sengi. Bakum ki breu. Inam la masontu. Inam la ban syampang lut ya kita ki ki belong ke jingmayan ki jong u Blei. Khamtam habede bat kini ke jing thau. Ke jing penlong ke jong u Blei. Ya ke perthei ke sahet beneng. Bat kumta terter. Handai kum ki banget pat ngisungit scam. Naman ngitip bau Blei hi. Nakabor ke jong u. Ya kita ki ki bapau. Ula thau nakabau syuhukum bat kumta kila urlong. Tian man kata having crunch pang ke Jingngeit. Ngapan syu nget bet. Klem kono ke jing artatin. Ya pangin pdiang bet. Bau Blei udan bat ngi. Baru syashkor, baru kuat penyerap ngi hapdeng. Ke Jingiaseng jong ka jingim ka jongi. Tikan ke Jingngeit ya ka bau Blei ukwa ngi mamangi ngindan. Kadai kata kabakongsan ha ka jingim. Kuma ka Bible hi ki yathu. Larangi puli Hebrew kalenong bakhat wei. Kadakot ka bahandriu. Klem ka Jingngeit. Unumla man sngewbha ya u Blei. Tilarangi ong shisha bangidei ki banget. Larangi ong rum ngidei ki khun ki jong u Blei. Ngidei benang ka Jingngeit ka bas khem ha u Blei. Ma klem ka Jingngeit nginamla ban sngewbha ya u Blei. Tenamar kata kadan kam mengi abangi ong ilade mangilong ki banget. Ngihaban nget shisha. Ngihaban peniru hakita ki kam bar ki jingle ke jongi. Hakita ki kam ki badai ban pau sabar. Ya ka bangila ban iru daki khamat. Tang man syungait hendre. Ngihaban leru hakita ki kam ki jongi ki ba halakasungi. Tef hede bakan ka Jingngeit. Kumno magen yo ya ka. Kebanta pedeng magabanta kabakongsan kalong. Mangin klan ka Jingngeit kalong. Mangin syanya teli halau jong u nong penim. U balong hi u Jesus Christ. Tinam tajing ki khun Kristan. Ka Bible hi ki yathu. Batang da ka Jingngeit hi hau Jesus Christ. Kalala ban ai ngi ya ka jim bam jukut. Teka pamut ba habang ilap pdiang yo Jesus kumnong penim u jongi. Utabala ban ma bat saji ki pop ke jongi. Da kapang yeshanya teli hau Jesus da Jingngeit ke bas kem hi. Kata hi kadai ke bau Blei kwa ngi. Ba ka jalan ti jungi kan ke slapar thai. Nginang yai nget hau Jesus. Nginang yeshanya hau. Ba rengkat ba senda u jong u hi. Ngin yayat. Tilarang ye pai syek tiga dekat yang mala puli hakabasdang. Mathios kalenong kabakhat nyo. Lukas ru kalenong kabakhat nyo. Ngilaban syem ya katu ka Jinghikai. Kumbang alapan pau hakabasdang. Katu ka Jinghikai syapang ka Jingngeit. Hakabau Jisu. Walapan wandur ya ka Jingngeit. Mangide bendan
kat I sembai tersuh. Te ladang ipule ya gitu ki dekat. Kekeren syapang kata ka Jingngeit kat I sembai tersuh. Baladang keli shisha ya pi baru lang. Ngangen nila I ya sembai tersuh. Kat nu ilong shisha ita ibaret. Hendra indala bedpat umi u tersuh. Umi uslah. Mat kumta une udiang umi. Nanti sembai ibaret. Bertau diang pat ubalak penlong ka Kyrkhu. Daki spa syah. Daki spa syah. Yau tu ubalatung. Ti habis kenan sepang ka Jingngeit kum I sembai tersuh. Ngi hang ni meni sembai baret. Ila kelalong penban. Ita I Kyrkhu ha kabakut. Barang tips kem, barang ngedru, bau jisu bau Quran Jepang, ita Jingngeit ka sembai tersuh. Ujisu kuat ba ngin sedang. Yang ni ka Jingngeit ka jongi da ibaret. Hendrai pat mengenang yai penkrau. Halaka sengi bar halaka por. Berkat ba ngidangget. Kat ba ngiraksanya telihi hau Blei. Kata ka Jingngeit jongi kenang he syuk. Mata ka Jingngeit ka jongi hi ka basisha hau Blei. Ngini iti kamba ke bakrau pat lada ngi pentere kami ka hakajem ka jongi ka ba hala ka sengi. Teladang ipule Keshiti Syab Jacob kalanong ka baar kadekat baar pandri ko ong kumtaru kata ka Jingngeit klem ka jingle kalong kabayap ken ka Jingngeit klem ka jingle kalong kabayap dan amar kata ngidan kam ban le bat pen I yakikam ladang ngidan syak ka Jingngeit ha Blei mangangit skam ba Blei ukwa ingi mangin le kumta. Tiap yang keren syuk syapang kani ka Jingngeit ladang ipule ha ka Bible. Ha ka Testament ka bathamai kamtam haki Gospels. Ujisu uju ai ikanuksa jongki khenlong khna. Ladang ipule Markus kalanong ka basipho. Laithu untuk ujisu ula shim bat ban kedop yaki khenlong khna. Ladang ipuli Mathios kelana khatway kadukar bar pusan. Ujizu ong ba haki khna. La penpau ya kata kajing start Blei. Ya ba Blei la bore na ki waipat. Handai penpau ya kita ki eke haki khenlong khna. Teladang ipule Mathios kelana khat pra kadakhat ka Blei. Ujisu ong lada phim kala ka bamut balada phim long kum ki khna phim yali besut shakhima jong ki Blei kahima jong ki bneng ting I hang ne bau jisu u ai ya kane ka nuksa bakum ki bangen ki de long kum ki khenlong bat ki khna balada ki de kita ki beret ki bam idan jingkermen ki bam idan kanong kata jing start Blei haki Andre yi khlong khna pat u Blei u pdiang sngewbha banglaban kli balai ba ni khlong khna lakdo hangni bar kadaw kalong bo jisu I ji khlong khna namar kilong ke bakhut kilong ke basngur kilong ke bakhlampop ba khlong khna ko mangi jiu hi kilong ke bakongo ikablasan ke balarang ba wala da kim sngutu kim tiplur ita ke eke chapang ka jingim ka jongki mat ke ne ka parthai handakat ka baong ki bahe mat ke basan ki kongo klam kano no jing ar tatin to Blei kwa engiru bai te Jingngeit ka disembai terso inlong ita Jingngeit ibakhut ibasngur Jingngeit ibashisha kum ki khlong khna bangin Jingngeit ba pdiang bai klam kano no ka jingkli hakabala dang nget shisha yo Blei kam tadan kamingi bangin da kli than balai kumne balai kumte nyaban Jingngeit bat pdiang bai tak Jingngeit ka baskam
kata ka Jingngeit ka ba yaisha kata ka Jingngeit ha ka ba Blei hi udai ka banta pedeng ha ka ba mangi ngila ban seng nongrim ka Jingngeit ka jongi ha u Jisu hi te ha bangi ong mangi di bandan ka Jingngeit ka bumut ba bangi nget ngaban pe khmat ka jongi sha u Blei in shania be ha u Blei mat kumtaro habang ile kumta u Blei ru u yerap yangi dikumne hakane kapor kamanta hakane ka clip mat lyngba uni usnam ba lalit no mangibaro ngila de benyai lenti lyngba kane ka khlam jong ne COVID-19 pandemic bakum ning la ban ya jamru shin usnam ba thamai Balang ngi phaidin ngi jingjai lo se nginam la bandan ka jubab bale bane ka khlam kalawan hanre pa tips kam bakum ki banget ngilai duai ngila shanya yo Blei maru Blei ulari ula sumar yegi lyngba unusnam uba lalit no shidien batkum ning la jam shin usnam arjar arpwe ngim patip lono kan ka khlam kan ja no haning tip ban nget scam Bahapreng nik jalan ti ke jongi ke ba ke ba kelan. Ko mau Blei ulari lo sumaringi hakipor ke ba menswa. Mendaru nang ne mat shakhmat. Blei hi unri un sumar. Un Kyrkhu un pendap penbiang ke jengkam ke jongi. Shimat lem king kesam ke jongi. Kita ke jengdan kam hi hakamet barkamen sim ke jongi. Dikum niru habang imat kita ke jeng jong ke jengim. Kita ke jengtenjo kita ki test, kita ki trial jong jim ka jongi. Blei ukwa ingi. Bada ka Jingngeit ngin yele persha. Lada ki kam ka jang ka jongi. Lada ka jing puli ka jongi. Lada kita ki jing pendap ka jongi, ki bahala ka sungi. Lada ngi ui. Kim long ki ba soiso. Handre na Jingngeit ki ba scam pat. Nglaban ui. Yeta ki so ki ba baha, ki ban sami pat. Lada gidan. Daga Jingngeit bas kem ha u Blei. Mat kumnir habangi yele thama. Yakini ki bor jong ka jingdum. Kiti ki bor jong ka jing penshoy. Ki bor jong u baman. Alingiran daga Jingngeit bas kem shisha ha u Blei. Lam penan kam ini ka Jingngeit kum tak atiar bangin yele thama. Tilangi puli Ephesus kalanong ka bahnriu. Kadakot ka ba khandriu ong kumni. Pinda shim ya kasti ka Jingngeit dak ba phinla ban penlip ikisom ba me ding baro ki jong u baman tira Jingngeit hi ngin job ya kita ki jing kita ki bor jong ka jingdum ba kita ki thma jong ka jing ka bangele hala ka sungi lang panan kam sisa in ka Jingngeit ka yata ngi ka pelat ngi bar ka lamru ngi sha ka jing job jong ka jing tukum ninga khot ngi barolong ipe ki parlok bat ki parambe iet ki jongi to ngini don tat ka Jingngeit ka mojisu ula hikai hangne kata Jingngeit ka bakat isembai tersu ka banang he ka banang kraw kata ka Jingngeit ka balam penkhi ya ki lomba jong ka jingim ka jongi kata ka Jingngeit ka balaban rat ya kita ka jingim ka jongi hapreng kita ka ki jingele ki jing janjar ki jing pang ki jing stom kita ki jing bom tikna jong ka jingim kita ki insecurities kita ki fears jong ka jingim ka jongi longkat balong namar pangilangit ha u Blei ngem desho ban kuslai u Blei hi sayalam un sayada un sarri un sasumar mas Kyrkhu ngi katkum kata ka jing persang ka jongi mangin yai shakri ya u Blei batkum ne habakut jong ka jingkran ka jonga ngin kan mauru bau Blei upet nang te naneng na khet ka jong u shangi barolang bar habau Blei upet ru kumaong kani kshiti shak hebru kalanong ba khatwe ka khat ba handriu bau Blei ulong tau ba ainong ya ta ki bawat bar ki basana ha u man lakapor Blei Kyrkhu unirap ingi barolang nakabenta ko buram ka jong Blei
Amen. Ting la pois ka bawai no jong ani ka jing sakri ka jongi lyngba kane ko por to blen Kyrkhu ini ki benta baro pengila pendap ini ka jing rwai ki jing dwai kin penrem kin pesat boringi halakas ngi kum ki khun ka jong ublen Kyrkhu ini ka khobor ka manlong ka jing bam ka bakan jaman sim un Kyrkhu bi no simentaru baro nadu inong pulis zang batwai If Blei ka special number, hoi gumju ipiru kita khot jong praise worship team jong ka Balang. But if parok Samla ba shim ka banta ban ring ban shna ban edit ban miru in ka video lyngba kan YouTube channel ka jongi oblen Kyrkhu ipi baro lang. Ina rak jora khaddu ka jingrwai ka ba south spa sau phulai. South spa sau phulai po ong. Tu ialah mi ko konrat kat bangi nang yat chaprang hakilenti bat kalan ki bangi ye kendo lang ki ele ka doban mensi menta i le shibit shon ki jing penshoi jang parthei ki pandap de jing bom hun ki jira sau spa sau phulai Kat bangidang ya chaprang hakilenti ebat kelan kibangi ya kendulang kialeka sim menta illa shibet shun ki jing pen shoy jong ka perthei ki pendap ka jing bam hun kum nun yat ki Bajeliu hikai Trai Lyngskor klan haki Jingngeit pelung jongki ngan shem ka jing leran Aingan komi shaki lumba kibadon sha shilengwa Aingan batka ketika jong ne haki lumku Trai babha Tonginya penwai Kyrkhu Trai o Blei ini ki banta ki bangila pendap lembangan kapor matkum ni habangin penwai no ya kan ni ke jing sakri Blei ke jongi to pelaj ing di Kyrkhu Blei ke jong me mangi pan kerteng ke jong Jesus Christ Batu ar jeng ai dap kerhai jong Jesus Christ kejing ma jong Blei khpa kejing so jong musem ko jong Blei kini lai ho Blei peniju ku jong ki kena bol bengi we pi we mat ki bangai kelang slak perthai aram ta sha bam jukur uhi amen